Kibreu besniu hakisngi bakado kong kibam ko ngu I kimi kapakan ni de kawai ni kajing kabangi kendo bun sin yong ski kado kata handre kan ni de haying jungi kajian de baki kun bun sin kim sngap shu ya ki kimi kapa gilong kibam ko ngu ladan ngakan mau por ngin ridai meong ladan mimlek kum tangan pedu jangi lating haga generation kabangi denta long shu kum taro kublay ye pibaro si senbiang klem dala ban yos nyo mentang ila jan pois ka pakut jong ne gajing seng yelap online jungi how news nem ngashimi kene gelat ban pedeng siu bahai pi ngam artatin don pedeng jong pinang long pedeng confusion ka deinem de ne kini kubot bala dep Henry umlele yai piteng ban pule ka bar ngam artatin ba munsim jong blay unya lami pi sia gajing shisha baro ta kene kamit unong kren bat keren yu kubor udah ni bayeng hakmat jong pimta te Henry Shwa bangan isami kitin ke jong blay ngakerpat yai temen besan eflun khoi ban ai ngi jimpulis dang bat kecing duai kerpang nem ta jonga bat kumjur ye pi ki badan hayeng sen kini kupor kerpat temen besan ban wan sekepat ban ai ngi ye kecing duai hagane kupor kajing pulis dang jongi kajing pulis sedang jungi kalong kat kum umat hias kalonong keba arpo sau kat khot keba lai po ar bat lai po lai kiktien kiba ong kumni to nang te ya ka parsi na uding dembur ba habaka tenat jongu kala khilung bat kala sei sla pitip ba ka liur kala jan kat khot keba lai po lai ka ong kumju mapiro haba piyo iya kini ki baro to tip bakal long hajan haki jingkang dia to kulen kurkui kini kiten bal pule te hagan ekpor ngin pendam haki jing duai ablay nyuan hajan jong mi ko kanran hakanika kentah try bi it bi snei bi kerpat ablei ya kejing don lem berkat jumi atrai hagan ka kenta mamen ai ablei habashwa pau sekri jumi atrai I pastor et smolong iban sashim ya kan ka kubor ban kedia yo kupu jong kejing im hagan ka kenta to ai able baki ki baro ba uskri jong e rai ba un kran to ai bakan long at rai ka balak pen kup bor do men sem ko jong me able naga khet jong jing isnei knang baki ki baro ba uskri jong me un kran baki ne baro kin long balawan bet naga khet jong jing isnei jong me at rai men kan tha atrai do ngating warhem nagar miang sentor jong sekri jong uble jong knang ba kinong snap iya kan kubor bakin liok jaka ka kubor kan yo jaka ha kita kiban yo sngew iya ka kitin jong me atrai ha kita ki basngap leng ba kan ka kubor ki jing persawa uble men kta I do not ki mauleng kniap chongki baro ki nong snap bakan long atrai ka jingker khu nak benta ka burom ki jongmi aple try bi bisnei ngas ngau kan rat bai kini ngada duai bat ngada pan ki sangti jongme unong thau bat unong penlong u Yesus Kristus Yakini ngapan menta bat sika bopam cikotro. Amen. Kublay sibon teman besan efleng koi ya ka jing duai bat ka jing pulis dang ka jong pi kumba pi duai ngi ngam artatin ba munsem jong blay under kan lem bat ngi wei puai hakani kamit ka ba khaddo jong ni ka jing pulay lang jongi ya ktin ka jong blay leng ba ka ni ka jing seng yelap online jong ka balang jongi nang ne nanong po kamat pedeng bal pen kamti nga hakani ka janmit lani hakani ka por ka de kidak
jong kisngi bakado bat ka Bible ka ong kumno. Kidak jong kisngi ka bakado bat ka ka Bible ka ong. Kidak kilong ka badan kamba ka jing im jong im. Ngan IP ka nuksa lanik signboard mong kileng gidon ki signboard lanik ki dak ki bapadingi ka banja. Ngan sedang na ka jing ito kana ki pi ka balengkot ba. Dan way breu udang nya kali jong uyay lang ba ka jok surok man lakas ngi. Ukros lang ba ka jok ka jingking man lakas ngi. Ha ka way ka janmit. Ila mi la tre made but la made bahan jaka tre inya kali jong la taj ba. But onda la shipwaban po kita jingking. Uyo ka jingto ka balajan kelon. Yaj suki omla ban yaj nang ne namar ka jingking kala tualut. But uyaj uperkat mlele habam nem step nang yaj nang ne mlele re. Nang ta uyaj chikmat. Henry suki usdang ban mudur jok ka kamdon syukut jingking na. Hadin stang katukat ni meter ban poi hagita jingking usay phone jong lej kam shikmat ban usyong an lej check shwa on lej check uyo isha amdon jingking shu la tua. But balay ay ngu yu balay but hapo msim jong ang ikinigin tin praise God li ay ngu yu balay. Ay ngu yu balay na mar badan ka to kadak gapani balada uyaj kamat kala banjia ki accident. Ha kijukur kom kijingim jongi kum breu ka Bible kijingim jongi kum Kristan ka Bible kala ito lepa badan kidak shwabu jisuun wan. Kam tam yim hagani ka pertay matabadap shibon kijing kala. Hadok ki phone, hadok ki internet, hadok mentale AI and all this thing baro kala ta yu breu ban ki ladangi pej kini ki breu ko ula posha kita kajing jak bakut kini baro day kidak mentaka ngingin pej ki kita kidak shwaba jisun wan hagine ki por baladep ngadang syukran ye kini ka way ni ka YouTube channel Henry mentaka singat pen per ha katukang pledging mod kamtam Matthias arpo artang nang ta ladangi pej pang kita kisngi ki bakhado dan ladangi pej na gospel kat kum Matthias arpo sauru kekeren pang kisngi ki bakhado kidak ladang ipet na jingpen pau kan reu kekeren sepang kidak bakado bat ki klam dan si bon ki kitab Bible bangila ban keren sepang kisngi ki bakado bat bunsin Henry ay ngu yu blay lang ba gani kubor ka penuan ni kata jingmo jiperkat jinga balengin keren tang kidak babha tang kidak basniu baleng keren kidak babhar kumjo te menta ke por ngini keren ru sepang kidak kepas niula benong Henry kerkom ru kidak babha Henry langi perkat kelumpat baro om don kedak besniu namar kedehi sepang kita kejing pekre jungi bani kendo yau jisu dan reu telikimat nang tangin penkut kamat kebeningkong hakisngi ki bakhado kinwan ki por ki bashitam kumno kamat beningkong hakisngi ki bakhado kinwan ki por bashitam tong ini pulis ki jing tho jong pol ki sitiu pol so artimoti gal nong balai khot beningkong hado besan tong ini pulilang tong kumni Henry tu tipi yakani bahakisngi ki bakhado kinwan ki por bakumno ki por ki bashitam namar ki breu kin long ki ba itang yelade ki ba its bai ki bakran sarong ki balai kraw ki bakran sneu ki bam ko ngu ila ki pa ki bam siung ngu ki bam khoj ki ba klem ki kenja ki ba klem mam ki ba krensier ki bam sunyau ki ba runar ki bam ye ka babha ki ba dan ye ka dur ka ba riu blay Henry ki ba len ye ka bor ka jongka na ki ne ki kiru to pai no uni dan si bon dei tang ni ladang akwa ban ye lap tangi ka ni rung ala dan si bon bang ni kong ka por wisdom kumno kani ka jing sitam la di pipet bah kan ni kam dei ka bad na bar oi la belong na bar Henry nangi na por kum jo nanga yela dei hero hang ni ka benekong kong ki breu hakisngi bakadog long tang ki ba eat yela dei nang ta ka ba ar ko ong ba ki ba eat spy ka mur ba eat spa i kaning skren kam skmat ki ba kren sarong dei mitang imla benlen nga gini benang sudep nga lejah ka way ka jaka ka balong ka party mo la benong bat bon tang ki breu ka reus pa nga lej nga pej ki don ki pareng go mangi dole nang tao nga pois tangalong out of place nga snyo bang msio day ka jaka ya nga Henry hadin ngong mlele nga lej be rungan yo jingi kai
Henry kat bangan ang syong hang taru ngamda hun ando kata Henry ngayo par kejing ka shibon. Balay na marba ngay igi breu ki kren day long mo ka per lagi kendo pra mangita ya kedok oh kumno pilong siu tenat Henry ngalej ang ta kamlong ta karkom ay kublay ruse haban husir. Badan ada ngar sengap kentin ke baki keren ru dan kaba nga ong kata kajing siurin kaduna mo laban ong do kata Henry ndai tangatan ang tali dang kambiang dan leis ka wei ka bangalen kimti pangadi pastor ki kentin ke baki keren ngam dei tang slang language Henry kentin ke bakor ba ki breu ke besniu hakis ngi bakado kong ki bam ko ngu I ke make pa kan ni de ka wei ni kajing ka bangi kendo bun sin yong ski kado kata Henry kan ni de haying jungi ka jan dei baki kun bun sin kim sngap shu ya ki make pa Kilong ki bam ko ngu ladan nga kan mau por ngin rid ay mayong ladam mimlek kum tap tangan pedu jangin ating haga generation ka bangidon ta mlong shu kum taro lada piyo yiki kon ki ba ko ngu ipi kemik pa ay ngu yu blay yai peteng banduai ladan na pedeng jong pipat la piyo snyu psiu to bagi kon kim ko ngu shu pi dem ko siu jong pipan ka borno blay mdei tangata ko ong ba ki ba klem map nagtagadaw ki piyi ka jing penyap hakari kasi jong imata man la kapor gijor man la kapor ki jor balay na marba kamdon siya kata kajing map kaong ba kibab sunyo kiba runar yap klung kena kumabi ki news balay na markini baro la ito lepa ha ka bible ha kisngi bakado kalong ka basitom pila ban mudur si sen kisngi ngalej ha nigrim hospital ngayo yo to way kena basya kem bakeno bu open yap way kena ngam ko ban pawi snong on ngayo nga ong ita men nga ong day uni tu kena ngam laban mudur ngape jika kernyang jang uba day uni ban sim Henry ngape on nga keren bat kena nga syo tho bolong bakor hi Henry kay jing mo jang kini paro le tho ka tin jong ble hak singi bakado kilong ba sitom hado kata kaba kham syo mag dikot ba san ko ong ba kiba donru ye gadur ga jang jingriu ble kapamud pi kilej jing seng kialap ki pongkot plak nek tai Henry kim don pat kita ke mensim baru beli Henry kidon tang kedur baru beli on the late sedin da kumwe la balong mangaru ngam tip duai lang yang abangan laj na kata hang ni ko ong lada nakinik aka ro to pai no lada na pedeng jompi let's say bon sing yo I betang we let's say manga lada yo I lada ngasyo to bangaru ngadang don kijing duna ha pedeng kini ngalaban biang kuwe ngaduna kuwe kong to pai no kiten jomble ka dei kapor bangin pai no ni kini eke bro kemat kebaar kajing syak keren ben hang ni arpitros ngelong ba lai dekot ke ba lai bet besau kong gumni hakisngi ke ba khaddo kinwan kinong keren ben bat kajing keren ben kiba kijaj ben rekat kum kajing kwa brai laki jonghi bat kidaong hangno kata kajing kular kajing wan jongu namar nado kita kiba apartment kila yotia ki eke bro kidang yesa kum johi men badang long ke pertai hang ni kong hakiski ke bakado jayu kinwan kinong keren ben pila ju syak keren ben tang ngadaw ke jong blay dan way uparlok jonga menta baye tre kam ha ha kam jong blay naying jong wong bameduk kum bameduk menta namar bame yo blay si yo blay kambalang syak keren ben namar bu tre kam jong blay naying mde na bar hajaka ba kinong ni ay ngo yo blay ba pi na yeng jong ide ma pi ba kit niam ba Henry ki ong penban me balay feel ki kon jong me day na gadaw me lejing seng palat balay balong kumni ba me lejing seng jiga seng ayu ban yo ban lej baro astayo dang teng Henry ki jing sha kren be na yeng na maru soy tan syu thola de kren na bar kam ja Henry ne kren na yeng pat ka karung sigit hit snam ro ka pen kloit yengi but boys kajing ya domro kajing sya keren ben Henry yang nikong dan rugi ban keren baru kinong ba kinong ingi hando jisu la jan wan Henry hangno kata kajing wan jung apartment jungi kila ya Henry dom ta kimpat wan la dan na pedeng jong pi ki ba sya keren ben duai nam ta jung ki marketing jung bele kala itu lepai ngi ki ban saja kini baro gini tang ban pendep ya kajing itu lepa kemat kebalai dan kiban hap no na kejinget
Kesitiu Paul sin kong Timothy long basaw de kot ban kong kong ni Henry umunsim uong shai bahakit sngi bakado dan ki ban hab no na kijinget de ka ba pensha skor ye ki munsim bo skor ban wat ki jingi kai kiksoy pikir ke bo jisun wan ku bang au benel sin adu dang rit pios nyo bo jisu la jan wan Henry dom tam pat wan ledau jisu wan menta Hatu pila tikenaba ihmen para jong pikidon lang kila ban lej kita ka ribo blay la pengkrek ngi ladau jisu wan menta hatu imei papa jong pindon lang bat pi la jisu wan menta hatu ki bahayeng jong nga kidon em kila ne ban lej lang ke jubab ke jong nga hilong em pi pila banong oi ngi la khai ngi hakabalang Henry menta bon na yeng jong ngi kebam ju wan jing seng shu tang si sen sis nemru Ujisu umpat wan day tang nagadaw la si jonga la si nagadaw jong pi Henry gasngi ba kado lada pi kmek pa piong bale atray ngala persyang ban hikay gi khon gi jonga haglanti gi jong me Henry bale pat bakidang yad yang ni kitin jong bale kong hakisngi ba kado don kiban hap no nakajinget bakisha skor ya ubaman le kiksoy kisnyo kam lak enjoyment bani kinek eke ka jingiseng kalong boring palat Nagtakadaw, hakisingi kabakado, dan kibanhap, nakajingin. Laban long, unong yalam, wat kendit. Penkre, Henry yelade, ngan yang skem nam tau try. Tat ado katagasngi, kajingwan jong u. Kamat kabasaw, kajing age spa, lane jing age spy. Jacob's son, iway kong kumne. To menta pi kiba reus pa, to da yam da linyar Namar kata kajinglanot kop jong pi, kiba wana pi. Kata kaspa jong pi kala put no. Bar kita jangan kup jompi kalak bam kenyang, ya kita keksir, bar kita rupa jompi kalak bam sarang, te kita besarang jompi kalak sakhi persya ya pi, barkan bam do ya do jompi kum gading, pila kensyo, la kejing kensyo hakasngi kebakado. Hang ni kong kumno, kong kespak jompi kan put kan sarang. Henry imlak menlen mo hak pertei bagi imenta kejing ya be spa kam desu bakai. Dan uway nung tokod ongum ni. Money is not everything. Without money, we cannot do anything. Kamu ha ya kepertei ban keren ni ngidon kami kepisa klem kepisa ngimla ban le Henry kepisa per kam la ban le ye ke baro. Ngidon kam pisa Henry bay pat ban it ye kepisa pat. Ngidon kami kespa mdei ban it ye kespa. Le ayu ye kespa langi it ngi be ngan imskat no snem da don pedeng jom pim tala nyo po propose nem stangkat no la kut kejing imno jisum padwan ken show hang ni ko ken show ye kata kespa ke ba hapeneng ken Henry keski ke bakado kong baki breu kin bitingit ye kata ke jan jo ki tang na daw ka sbai hato pibat ngapat ngi bitingit em ye ke jan jongi kita ke jan jong jisus pa o jis kresingi tang na daw ka spa Kan mau don Matthias ke gospel ke Matthias kelong bakal kendai kor ke ba arpu wei ter don wei usamla mtre ban bot yu jisu de tang na kadau ke spa kamat ke bebot ke be id ye ke jisio bha gospel ke Matthias kelong ba arpu sau de kor ke ba lai punyo ba lai pra kong te kum ta kum ba long kisngi no wa kum ta kan long hakata ke jingwan ukon ubreu Kaba naba kumba kalong kita kesngi kaba menswa kita ke jingshlei kia bam kia di kia shongkurim kia pen shongkurim tak na anda poi kita kesngi bo no wow let rung sepo ta ke yingling but kimsem la sudnyo tak anda la wan kita ke jingshlei bat kala rong no ekibaro kum taru kalong kita ke jingwan ukon ubreu Timothy lai sau kong kiba e je ke jisu bha kam tam ban ni kiba e ya ublei Hang ni ko ong ba hakiski bakado jisu ong kumno ong ba hakiski kado kan lo tik ko makapor jong noa kiya bam gi di enjoyment laban ong nang tak kiya syong kurim hang ni ba ong enjoyment kiya bam ya dim day ba ya bam ja kajing kawai ka ba debeti breu em kajing kawai le kabam siyo thok sin tau kum ka sadam gamara kiwei kinong ba syak penjot how play Henry kajing ma kalong yo ngarung along kumta ngi im hag states ke jongi ki badon sibun ki festival mata shen la nirang sudep hangi don ka cherry blossom festival megong festival nang ta mentale poi sekita ba housing iba pau bam ta dikilak-kilak ya turmasi
fishing competition, bat kum ta ter ki babon bahaki jing lesyong bah hakini state jungi ngam yang hang ni ban om bakalong ka babakla wat la da yela de ngam da julle juru Henry nganom kno ru ye pi ke balen Henry ke jing mut ke jongam jo ngi kam it ye jing sio bha jong berthei ban yu blei ka ba sio si e kalong la da kalong wat ha kasngi bangi de bad le jing seng ki brum takim salia shu la dei kum yangi ka dei sngi sabaton ki breu kim salia ban kenyi ka sngi sabaton ban lej pej ye kita ki festival ni don bayaj fashion ru kidang lej mar balai jing sio bha ban yo blei la don let's say pedeng jong piru don ki ba hayeng mani kim juwan Henry ki pang ki stom Henry dei pat ki jing sio bha ki klan ba Henry kitin jong blei kala kren shai kini bahak sngi khaddo kan long thik ko makata ka por jong no wahang ni par kong ki shongkurim ka hak tu por ngam ti ba kadu dur Henry kam de ki jing shongkurim ba don buram kum ha ka juk jong ngi menta phiu ikini barok la ja ka jing shong kha parasen rang bon ki ri kila pediang ka LGBTQ ki ong kila pediang don bon wat ai ngoi blei ha ka ri jong i hadom takim pat recognize Henry don pat ki bale mdei tang ta wat ong ngam de u gay ngam de lesbian nga klem le mdei tang ta Henry don pat ki flirt kan te flirt chin rang ki be shong kha bon shwa ban ye tho pang sapti bale Henry shwa kata la jabo lepa chani la jabo lepa ka jingle la jabo lepa kim ken snap kitin jong blei kala krenshai ka jing shong kurim ka de belong badan buram mdei ban bitingit Henry menta ki breu kim saliashu ha kisngi ki bakhado kan long ta hang ni kong ki bakhap siu ma kong ki bakham i ji ji siu bha perthei ban ya ublei kamat ban riu ka jing i kan kriat gospel ka Matthias arpsau kan arkong tina mar ka pop kan man bon ber ki jing i ki ba bon kan man kriat balai shap nyap na mar ba ki breu bon sen meta ha ka ri jong im la mudur nga ba ha ko i kisngin yo ka we ni ka record ka ba gi ba bon tam gi breu ba addict drugs day ha ka state of Meghalaya Kila ban mudur. Mensyuatang ban yo siu tau drugs siu ma. Dan kam siu ma drugs ban yunong shot no. Henry menta pat ngila siu melen pelata ke drugs. Kapap ka nang man bon ban under on ki drugs on kim selia ban to selia to teng tem yo ban to selia ban sim. Ye jing im jong ki breu. Ka jing e ki ba bon kanang kriat. Ha kisngi ki bakado. Henry kong Henry jar ubayay ne bukod utakin ulaj im. What pet kita ki distraction ki bas kendiang kan shrot Henry piong atrai wat la galong ni pertekan walau kon juga walau lok kalok juga kim yeng scam maganong rim jumi Henry nga ngan bot yemi ngala kujing mod ban bot yu jisu nganam paidin kamat ka bakado habaya day ki ek banja don sibon ngan si summarize mata Matthias arpsau san kong ba kejing sha syukur Hakisngi ke bakado kon kan syukur shibon. Pin sha syukur le se hak jinget. Yo ibon ke jinget lap YouTube su to you know ban skap to you ne ba yalap menta le ni to bang skap lo shudep. Wat skap yang wat skap to shudep pulih kitin ke jong blai. Bot ye ke jing shisha. Hatu ke sabaton ke don em ka to lap ke nem hatu kadang ne nem. Hatu ke jinget lap jong ye kini sngi bor bala dep chedin gimet bala hatu ke dei nem. What board yang what body gitu pastor? What ngap yang ngap ye kitin ke jong blai. Simple as that. Kababot kitma. Recently Putin dang once India day. But ki India ki kwa bentet kita ki 5th generation jet fighter jet. Balai na mar ki dang kwa ben pengklain mar ke Pakistan ro kadang sudah tet na China. But happen kre ye kitma. But kitma hadom ta kadang yaj ha Ukraine bakum ta ter. Pios nyos pangitma kibaki le prakan jaban reu kitin jong blai kong to peace nyo to bakini ki day banjia Henry ka bakut kampat japan ki jumai ki nems new menta kadang mi kisngi ka currency jong India kadang hirang menta kisngi de record ka poi hadok ndai po tengka ye per ye nujor ba US dollar $1 ka nujor nang nation let's say kadang sispa ta kendai po tengka Kinems new, skim tapi let's say pinong kalom effect tariff news. Kini baro let's say ilaban ong balik ke sudiaran kadrektin jong balik ong kinems new kin saja, kijingyap tem kin sapoy.
Bat ka bakado bakam siu masyu kin don ban shoni pi bat don pedeng jong pi bat jong angin syak penyap ru tang nagadau jong Chris. Ngilej yelap keleng don gi jaka ba be yang ngam ju siu si. Namar nga siu tho bakam ram jong angal le. Don pedeng jong ki sinong batip tang nagadau nga day 7 day Adventist. Kim siu tenat ki jing yelap. Henry la ngi pisya ngi ban yelap ru ngim be jar do kata bangin yelap ye kabalong mar persya be bat pi. Ho ja YouTube kum ni tamo don ko hok Henry ngi lej pat sinong jong pi. Nga bun ki sinong ai ngoi ublei pat bun ki sinong roi basya on ngi lej ki brek ong ai ngoi ublei pastor i khobor ka be piasam on pi lej ngi ai peteng ban pule ka ban bodden ni ka. Don ro ki singi bakado ki jingjia ki ba khamsyo tanat ro. Ki jingjia ka la dengi pekum ki kam ki apostol nong ba ar de khot ba khatnyo. Kong te kan jaru ke singi bakado ong ublei bangan te buk yo mensem junga halor kado baro kita ke singi ngan te no kon senrang samla kan te jompi kini tho lepa bar kini tho pau kita men kini po sneu kong ba ke singi bakado jayu don par kato kat ni ki ba i jo blei ki ba yang scam ublei ong te yo mensem bako jung ha kita ka forum dei sutang ka wei ka balang on ke revival baro ki khot samla hang ni kong kin ke revival kin yo mensem bako on the yom sim bakoi kin yelap skem kubalap Petros klem gajing shep ting shu hang ni ko ong babaro ki kun contation rang kumur ki bay yat kat kumur mon jong blay om tang balang jong pi Henry ki bay yat ki bay e jo blay ko on the yum mun sim jong o kin ye tho lepa kin yelap nan ta ong kita menru kin ye pos new kin yo i kita gajing pos new kat kum ko mon ki jong blay kamat ka bakado Anjayu kisiki bakadom day tanggata Henry on yalap ro gospel kat Matthias klong ba arp saw de khat saw kong umne te gni gospel jong hima on yalap per te baro hangta on da kumta ken kanja kata ka ba kut na kata daw ken yalap lang ba online balay namar ba ka gospel kalaban yai lang ba online kalaban yai lang ba offline ka yai lang ba ngayo i on nga lecture sineng komni nang po ngayi ki brew ki yalap haki yew ki hat halanti king Mentapi orang ki kubor ki labon YouTube ai ngo you blaken kambon kubor na ki film ne la da day ki ki comedy te la bon ka du ko rong sitanat balay par iktin jong blay dang bon ki jing ka pertay ban iktin jong blay ngi de ban ai ngo ba don ki bre jong blay ba kloy ban sam iktin jong leng ba ka online kum ne nang ta shwa bangan penkun dan na pedeng jong pihak ini ki mit lagi sengi balada pisngap ini kubor bat punta ki ong ola ikut ngam bisyo la bisyo ngakwa ban le nan le kum no ki kam ki apostol ganong ba arpo ar de kot ban re kong mentate balai bin to yeng to shaat bin baptisme to sai no ki pop jong me de kot kerpat ya kerteng jong la dan na pedeng jong piu wei kam sem balang ba gani ka jingelap jongi pisyo to i ka jing shisha Bari kini ki por bal de pila yai bakla balay min tu jeng on baptisme phone ningi ha kini ki number bala bo harum lani text ningi kini WhatsApp lani email bat ngi lapan pule Henry lapis nyo ba ublay Ukraine pi kini kamit lang ba kini ki por bal de wat pentun to yeng syapan baptis dak ba pengam om na bisustan rej nang ta Arkurin ndrew arkong ngala sa skor ya me bapdiang hun mentaken kesngi jong kejing penim mentaken kesngi jong kejing penim today is the day of salvation la da pisnyo pikwa kejing penim nang ba ni khobor de basu jiar kat de kejing lam ke jong play ke dekot ke bakado Hebrew lainyo na bakumta kumba umsem ko yu ong hakene kesngi la da pisnyo yektin jong wat pen e ke do no jong pi Mday mga poong kitin jong blay kong la de pis nyo ini kitin jong hakani kasngi wat pen e kedo no jupiong atray nga kwapan pidiang yakani kicin siya kani ki por bala dem ngala syutho bakla pang adar ngala syutho bakla pang kajing bishar ngala syutho bakla pang kata kajing rong no ngasi ngala la syong sngi akwe kasngi jaka kata kasngi kabamila pen gentang bat mentapat ngai ikini kita kisin baro bat ngakwa ban IT Ye kejing im jonga syame blay ngakwa ban penyeso bat kabalang jong me to yeng wat sinu le ran la ban long pi marwai sisinong Henry blay poi knang ni kubor le se ba un don kampat nam ta jong pi
wat pentun wat pen ye kedok not jong pi ban pen kot ngakwa bani tho khanai pi spang new breu ma bo screen kreteng jong new breu de John Ellen Shaw house name arjar khapra u wan skri jong yu elut ki eke jong uspo preng ngok ma ong USA u wan he India u lech ko ke jaka umut ban lech ban yelam Henry usha ban yap arjar khapra ka arta jong u deha arta jong empat yok breu beli Henry utho agak tak diary jong ban map lepa ye kita ke papidiap marulah tip lepa lada ubreu ban na ka we siliang petewan ban kloi ban yelap tang bau kwa bu jisun wan kloi kan no tam le pi ban na marketing jong le gong don ban sa ban yap tang da jong go ki perlok janga ki bahaye ngasem ba shikri yo Chris Napidan kano ka jaka kano ka ying ka sabnang tablet si pitia ba pipet yung kubor don na pinang yung pipit ngam ba bahayeng nga sab jong pi nalang ipet yung eke baro u Jesu ula jan wan ken kitin jong ble jing pen pau arpo gul nong mo kong arpo de khot shisha ngan wan kloy nalang ipet yung eke baro ngitip ba u Jesu ula jan wan to ai bu ble ka jing sum un kerku ye kene kubor bala da pisnyo bo ble khot ipi wala ngam yo ipi wala ngam itu ipi Henry to yeng to boat the sharp to baptist ipi wat pen ya ka do ke jampi to ai bu ble jing suk kerku yeng i wei but so am ngin pen kot ye kubor ber kene ke jing seng ye lap jungi to ngini phai bi show ble nang ba ka jing duai to ngin duai a ble pa jungi ba happening ngi kwa ban ai ngo ye meu blay ba klem la yo snyo menta ngi la la ban pun kot ye kene jinge seng ye lap jungi online how news snap bada try kene ka por ngam tip kat no ngut ki breu ki basngap ini kubor la ki jong yeng ki sem ki jong ki Henry atry ya kerteng jong Jesus Christ belong nong peni ban sius pa jungi nga dua atry la don ka way ka man sem ka ba kloy ban IT ye ka jing im jong ki shemeu blay atry ngi ai ngo ye kita marketing jong me kong la don way arngut ba kala kalong ki jing kemen happening kano tamle atray ngi ka balang ro kerku atray ye kini kubor ka badang yai pteng ban yai ki bas ngap khamadin ro kumjo kerku kerdo ye ki atray la don kino kintin ki thle ki bangi kren ngi penmong ye ki shakri ki khon ki men para ki jongi hok Chris sio bhaba atray ai balada day ka jing kala jongi ni duai ba meu blay men pentingan ki men map yang i but men ai men se mi ki laban map ki lang ni Henry la day per ko kubor jong blay kadung ye ki atrai ai ba kim day ban sio le ran ban yeng nam ta ka jing shisha kerku ye paro kubor ka bangi yo sio nado kasngi ban tong bad hado kan ni kamin ta try ha ba pen kut no ye kan ni ka jing seng ye lap ki jongi to ai ba jing iba jo me blek pa no bom chukut shi bom chukun ka jing ai e khon ba marway jo me Jesus Christ lemba ki jing slok jo mun sem ba coin to ai ba ki ni ki lai we jing long blay kin yai pteng bandar ka lam ni we pwe ye ki khon ki jo me badan paro lagi jo yeng sem jo ki na dom ta hado bom chukut kum jo amen ngi kwa banai kublay pi paro ki bas ngap iktin jong play na kuway ka porch kuway pat ka jinga seng yelap jong ikala good Henry nga kurpar pi bang yai piteng manya sami ka ni ka ling shi kuway ru mam am bangin yo pisa shi bon ngim yo pisa shi tengkaru Henry bang ka jing trang ka jong ikalong ba at least kuway musim kin yo ye ka jing penim tat bangin kendo pat ha kuway ka por to ai bu blay jiksuk yai kerku yai derkat lem bar ka yeng ka sep ki kam ki jam jong pi bar ngim yai yeng scam nam tau kristat ta gasni ka jing wan arsin ju nam ta ka burok jong blay amen